I pastor iba penyat ini kejeseng. Ki para bangit bait baru ki balak banjir don bentabat ngi lembang ni ke online service. Haka beningkong nga ai kuble ye pilang baru haka kerteng ka bamju shat job. Jong nong pen im jongi u Jesu Christ. Ngadap ke jus ngongu yu blay bangalak ban don ka bat ban syemi ni ke benta. Na ke benta ban ai ye ke kubor. Ke jing besar na ke ketin ke bakut ke jong ublay. Pagapan pau ke jus ngongu ye ke balang Presbyterian nong temai. Na ke benta ke balasyanya hai ke terpeng ke batulot ke jonga. Kini ke sandi ke bakirpang ha ke sinot jongi. Ha ke balak mang ye ka na ke benta bangin rakhi ye ka kum ke Christian Home Sunday. Kum ta na ke bentai ledi baka ying baru kawe ngi shimini ke kabu ban ai kublay ringkat bat ke jingduai ye kirimpai ying Kristan baru apa jong ke balang. Pilak ban mat ye ke bor baka jing petamai bor jong mensim bakut jong ublay haki ying kesem ki jong pi. Ke benta jonga hakini ke por ke long ban ai ke jingkren. Halor jong kini ke theme jong ke Christian Home Sunday jong kini ke snem ke benta. Bar kumbala pun sngau syakman ke theme ke bas ke sinot ke labu ke long. Ki ying Kristan kum ke jingu bi ukres. Ya ke bala pensyong nong rim. Na ke shithi ke baar upol chikinong korin. Ke lenong ke baar ke dekat ke bakat san. Ki ktin ki baong kumni. Na bangi long ke jingu bi ukres ya ublay. Hakita ya ki bala penim. Bat hakita ki bala jot no. Tu ublay kurkuingi. Na bangi pulia basyashkor na kaktin ke jong u. To ini duai. Kendra bait ngidan ni kapor ban sngap ike ke ban medan ban kren yingi. Pangaduai menirap ingi ke ban sngap ike ktin jong me. Bangila ban pediang ika ban snguthu ike jingjeliu ke jongka. Ban long ke mon jong me rup man pin kendo ika ki donut baki mensium ki jongi. Irap jong syakri kendra me tip jula ban le klama me. Menirap baki ke bun kren ke long ke jingkren ke jong me hiken. Atu keren bajam nu Jisu kiktin jom melom so. Na marau Jisu ngipan kini baro. Amen. Ngam tip balay baka sinot ka jit ikan ni ka theme na kabenta ka ni ka snem. Hendray nga nged akabakot jo ka jingis selok ka jongi. Ngin sayo ya ka daw. Balay baka sinot ka jit ikan ni ka theme. Ki yeng Kristan kum ka jingubi ukris. Kenang bakan long ke besok bangin snotho ye kini ke thim ngalapya ye kini ke jinges lok ke jongi hakini ki mat harum kabening kong yin sedang da bangin pet tang kendian ke jingtip syapang ke shiti ke jongu pol ke baar shiki koren kemat ke baar ngine persyang ban pet kendian syapang ke tu ke benta ke bala pensyong nongrim ye kini ke thim kemat ke balai ngina persyang ban jubab ya ke jingkeli kamut ayu haba ong ki yeng Kristan kom ke jing ubi ukris kamat ke basau ngin persyang ban jubab sakeni ko pa ke jingkeli bakata kelong da kum no ki yeng Kristan kila ban long ke jing ubi ukris pakamat ke bakhadu ke de ke jing penkut ke jing kelum ya baro ki bangila ikren to ngine sedang de kamat ke beningkong kato kat ni ke jingtip syapang ke shiti ke baar jong upol siki korin. Ya ke ni ke shiti ke mula ong ye pimentan la tho ye ka dau apostol Paul. Bala ong bala tho ye ka hakasnem ke basantusan hadin jong ke jingwan jong Jesu Christ. Bala address ye ke ni ke shiti kerpang syaki para bangit ke badan hakabalang hakorin. But kidaw ki bapanlong yu apostol Paul banto in ki shiti ka long ban hikay ki ye kirukom im Kristan ka bashisha bakin lad na ka jingko abray ka do ka bahakata ka por ka balang ha korin ka dan ha pedeng ka jingele ka bakraw puli ar korin lanang ka bakat ar puwe ka jingtmu ka baar ka long ban yadaye ki na ki jinghikay ka babakla dan bon teli ki jinghikai ki bakla ki badan hakata kapor par kumta upolut ho in ki shiti pan hikai ki
banyadai ki na kita ki jingikai ki bakla. Pagkajing temu ka balay ka long ban penslor ki banget ki badan hakoren. Bakin kajing ka basyashitam na kabenta kajang ukris. Pagkum to da pipuli penyu ibu polu ay nuksa da kajang kajang u. Kumnobu syashitam na kabenta ka gospel jong nong pen jangi u Jisu Kris. Dah gitu kijing batay ngin poy no siya kamat kabaar. Pada kamat kabaar ngin persangpat ban pet kindian. Siya pang kani ka benta kabala pensyong nong rim. Ya kani ka thim ka jangi. La pensyong nong rim ya kani ka thim na ka shithi kabaar korin ka nong kabaar kadakat kabakat san. Paladang ipa siya kani ka nong kabaar. Ya kani ka nong kabaar laban pin benta ya ka hakisaw tali ki benta. Kabenta kabaningkong kadekot kabaningkong haduk kabasaw. Kabakran siya pang kajingkwa kajungpol dik banuan siya kabalang hakoren. Kabenta kabaar kadekot kabasan haduk katway. Kabakran siya pang kajinghikai kajungpol banginiban map ikinong lek palat. Pada kata kapor, dan kita kinong hikai kebakla, kebakran persya ya upol, kam tami kejunglong apostol kejongu, berkumta ki para banget jo kebalang korin ki sya ya upol, pada hateng-hateng ki sngobitar ya uniu bakran persya ya upol, berkumta upol hikai ki, siapang kajing hikai ban maap ikinong lek palan. Kebenta kebalai, kedekat, naduk kebakat ar, haduk kat lai, kabakran siya pang kajing sngobu ko upol hatras na marbalay bo umshimay kendo yaw titas upara syakri. Baka benta kabasaw kadina duk dekat kabakat saw haduk dekat kabakat nyo. Kabakran siya pang kajing job daw Kris. Kini kabenta kabala pensyong nong rim yakatim kajongi kahap hakatop kabasaw hakabenta kabasaw. Kabakran siya pang kajing job jong Kris. Kumtalal pipuli kini kabenta hakashikintin ngila ban sngotu na magata na marbang ngila mat ya ka jingjap jongu Kris menta ngilang ki jingyubi ki jong ukris tong ina sangi tanghang ta ya kini kabenta bang ngine poino siya kamat kabalay para kamat kabalay ngine persyang ban sngotu kamut ayu kani kathim habaong kabaong ki yeng Kristan kum ka jingubi ukris. Ban sngoto ya ka jingmut jong kathim. Ngin ya pet ya ka jingmut jong ki kintin ki badan bar ki penlong ya kani kathim. Ki dan lightly ki kintin ha kani kathim. Ki bahakman. Ki kintin ki bahakman ki penlong ya kathim ka baningkong kalong ki yeng Kristan. Kabaar ki jing ubi, kabalay ukris. To ginesdang banipet ikini iwe hadien iwe pan. Ginesdang to kabaningkong kabangiong kayeng Kristan. Kamuriyu hapong kayeng Kristan. Kadi kalong yeng kabadan ukpa kakme kikon, but baro kini kibalanget au Jisu Kris, bara kasyalangmat jongki. Lata ika kerteng ublay ukpa ublay kon ublay umensuyim bakut. Katoru yeng Kristan ya ke yeng haba iwe na kidekat jong ke yeng ide balanget au Jisu Kris wala da kiwe pat ru ki pampat nget ade lada dantang iwe ru ngilak banyaw bakataru kada ke yeng Kristan hakur kambo jing tho jongi kum kabalang kidan si bon tili ki jing batay mga syukwa pan yathu pan bat yepi ya ki kaktu kat ni ke baki briu ki batay na ki kran siya pang ki yeng Kristan dan ki boong baka yeng Kristan kada ka shlem ka bakodor bha ban sandur ya ka laway jong ka ri baka judgment rio bat ka balang ka jong ublay kaway pa ka jing batay ki ong baka yeng Kristan kada iro ka skol ka banang ni ngila ban pinmi ya ka jing em bat jinglang babha jang ki dekat ki jong ka dan ru ki boong badeh ki yeng Kristan ka pangilaban penrung ya ka tenrai jong ka jinget bat kejing im Kristan. Ngasutanat pahabuwi nong to ubang yon pulingam kat masyo ka keteng jong uang bakai yeng Kristan ka day ka first church ka yeng mani ka beningkong na ka benta ka jing hikay ka jing basa jing peja iki kon kiti jongi hakalinti barkaan ka jong utray.
Tambang akuak ban aru ke jing maham para bangi bihin. Babangi kran Jepang ki yeng kristan. Day root na ki yeng kristan. Balarangi telat. Balarangi let sting. Ngilak ban wan ra. Ya ke jing jot jing pra. Ya ke imlang salang. Balarangi let sting. Haki yeng kristan jongi. Kalong ru ka daw. Jong ka jing telat. Jong ka balang hi baru gawe. Namar kani ka daw, la kami lenti na magata baki yeng kristan, kini ban long ki yeng ki baklan pa, kenang banang la ban long ka jingkerman, ya ka imlang salang, bat ya ka balang hi barok away. Shushu pangikran Jepang ki yeng kristan, ngikran ru ya ka Jepang ka jinglong ke jongka. Katukat ni Jepang ke jinglong ki yeng kristan kelong, ki jinglong ka beningkong kelong, ya ki yeng kristan, kini kita ki balate ya ka halo rumau siang uba scam, uba long u Jesus Christ. Ka gospel jong Matias, kalau nak bah nyau Jesus ke jingkran jong ukran Jepang tu ki arjat ki nongrem, baka way ni ki nongrem ka nongrem hu mau siang uba long u blay. Bakum takan yeng kristan ke jinglong ke jongka, kini kita ka balap penskem, ya kan nongrem ke foundation ke jongka, how blay. Dah ke wiki kintin, ngila banong ke jinglong jo ki yeng kristan, kene ki yeng ke bau Jisu ulong u clear, jo ki yeng ki sem ki jongi. Ngangit bon ki yeng ki jongi, ngidan ye tu ka frame, ka batho. Christ is the head of this house. U Chris, u long, u clear, ya ki yeng ki sem ki jongi. Balarangi acknowledge shishay kata bangi pediang shishay kata da donut ki jongi. Kata ka peni nama kata ya ka jinglong jo ki yeng kristan. Bo Chris u long u clear jongka. Dah kita ki jing batayang ini poin nak mentas ke jing bat ki sentence ka baan ke kintin ka baan ba kata ka de ki jing ubi. Ke jing ubi. Kijing ubi aki sisen patay ngilak man siong kumni kadi ka jing sma kiba pensngotengan kiba sngotenan kiba meat na kisentio ni kisla na ki spices kiba per kiba meat na ka jing sma no ka jing shet kiba meat na ki jing kle ya ki jat jing kle kiba harukam kum ganuksa ka to ka ndili kisentio ka bangiyo iki jing ubi uri sentio eucalyptus jasmine but lavender. Kijing sma, shushu ngilak balong kijing ubi, kira kita kijing sma, kiba be no, ya ka jajngai, ya kijing utung. Habadon kijing sma utung, lalang rak da kijing ubi, ka be no, ya kijing utung shajngai. Habakran shushu shapang kijing ubi, kalong ke ka bangimlak banlan, ha kijing don kam jongi malakasngi. La kalong ki yeng ki sam jongi, la kalong ki linti ki sengke, la kalong ki kali ka bangi syong, wat dru. Ki jing pendan kam ni ki jing ubi, hakan ni ka mat ki jongi. Dan bon jat ki jing ubi, kira ki jing ubi ki pa pen ubi, ki kamera ki kot ki room freshener, kira ki jing ubi ki pa pen ubi ki kali, more ki kot ka car perfume, nang ta ki don ki jing ubi, ki pa pen ubi, ya ka mat ki jongi bakum ta terter. Bakum ta, na kini ngilak ban soto baki jing ubi ka jing don kami ki lalong shibenta ha ka jing im ki jongi ha ka Bible la pendon kam ye ki jing ubi ha ka jing mani blai la fipet na kitab Genesis kam ta maka kitab Leviticus ha ba blai ki kran chapa u blai kran chapang ka jing knya u dawan ki kon Israel bakin ai ka jing knya ka badon ka jing ubi Genesis lanang berperad ke arpor puwe Leviticus lanang balai dekat ke beningkong haduk kat nyo ki keren Jepang ke dor jo ke jing ubi ki bala shnan ki spices ki baper ban longkum shi benta na ke jing knya na ke benta jongi hakini ke por habangi keren Jepang kini ke ktin jing ubi bu ai ki jing mo jing perkat jong pi para bangai bi ba ke jing ubi ka de ta kata ke jing sma ki ba sngotengan ba sngotenan ki ba be shi jingai ya ke jing sngo utung ka kintin ka balai ka badan hakin ka theme ka long Chris kawan ka kitin Greek Christus ka bomon ubala pensle haka Hebrew kan kaktin Messiah ka bamut haka ka weipat ka kaktin Messiah ka badan hi ka juk ka jingmut utang ubal apen sle pada pengikan Jepang Chris sa ka Bible
Ken mau kam day ka kerteng ka day ka title ka baki ayano no. Kum tangila yo bala pinsno ya ken ka title Chris. Pat ka kerteng Jisu ba kum tangi ong Jisu Chris. Kapamut magata ba u Jisu uday u bala pinsle. U Jisu uday u Messiah. U Jisu uday u bala jin jong ublay. Taki tu ki jing batay tu ki lightly ki kintian ki pelongin ke him. Ngin syum kelum no iki barhabang ngi pendat lang iki barok lightly ngilak ban sotu. Bahaba kani ke him ke ong ki ying kristan kum ke jing ubi ukris. Ka day na markata ka jing penseriem ya ka ying kristan kum ke jing ubi ke jong ukris. Hakitin parang ngilak ban ong kadika metafor ya ka bala penseriam biang na magata ya ka ying kristan ban ke jing ubi. Larang ipa siya ka Bible dan bon tali kini ki metafor lani ke jing penseriam ke nuksa jing syai juga pertai meluk juga pertai ki nong kitin sim dober tha ding so wan. Kita kini ki metafor hada hakani ka kinti la penseriam ya ka ying kristan ban ke jing ubi. Kabamut magata ki yeng kristan ki ban penmi ye ki jingsma ki ba pentengen ba penpengan ki ba beno shujangai ya ke jingutung shushu kani ka thim ka penken mau ba kani ka jinglong ubi jong ki yeng kristan kalong ka ba kirpang ba ka jinglong kirpang ka jong ka na marbalay ka day ka jing ubi ka jong ukris kumta ka jing ubi kabakumno ke yung kristan kadiban penmi kadi ke jingubi ke jongu kris kadi ke jingubi kabalong kristan dakatu ke jing batay pagangit ngilala ban soto mentay ke jingmut jo negatim ki ying kristan ke jingubi ukris ngine kwa ban ya lampat ya pi siya ka waypat ka benta jo ke jing slok hakabangin ya pet ya ka jinglong jo ki ying kristan kom ki jingubi ukris Pat kum tangin kampulut bon ya kapor ke jong ya kini kapor. Ban keren syapang ka jinglong jong ki ying kristan kum ki jingubi ukris. Ka jinglong ka beningkong jong ki ying kristan kum ki jingubi ukris kalong. Ba man ki jingubi ki don la ki jong ki kerteng. Takiwi ki kintian kalong ki don la ki jong ki kerteng. Dan bon jat ki jingubi kum mga balabatay ya pimene. But baro ki don la ki jong ki kerteng ki jong ki. Lara fi Google types of perfume and types of aroma. Google kan jubab pi badan shipoteli ki top 10. Shipoteli kita ki top 10 jing ubi baki baremdor bha haru kata-kata. Katuan ni ki kerteng jong ki kini ki Chanel, Maran Jacobs, Tiffany, Dior, Vicor and Rap Dolce and Gabbana kita kini ki baremdor hadu kata-kata kini ki jingubi. Bagkum tu abang itu ipi ke kerteng jongki kini ki de ke pen i nama kata baki de ki brand jong ki jingubi. Ki pen pau nama kata ye ki identity ki jongki. Bagkum tangi i bakini ki brand jong ni ki jingubi haki advertisement ki compete iway hadin iway. Bandup kamla bandi. Kumta haba ong na magatapat. Ki yeng kristan ki jingubi jong kris. Kapan ken mau yang na magata bangiru ngidan ka brand. Bakit ay kata ka brand ka jongi kalong. Ni bakit ka brand jongi kalong bangi day jong kris. Kata ka brand jongi ni day jong kris. Pagkumta ka jinglong ka beningkong jong ka jing ka ying kristan ka jingubi jong kris ka penken mau yengi bangi don ka identity bangi don ka brand ngi don ka kerteng jongi bakata ka identity kata ka brand jongi kalong bangi day ka jong kris ngi day ki kristan ngi day ki senran ki jong ujisu. Kumta para bangit biit laki jong ki yeng kisem jong pi ken mau baki yeng kristan ki jong pi ka dan ka brand ka de ka brand bakata ka brand jongi ngi day ki jong ukris ngi day ki kristan
Kejengkeli ke bami pat kalong kumno ki brio. Kentip ibangi ki yeng kristan ki jongi ki deki jingu biu kres. Kumno ki brio kentip ite ka bran ki jongi. Kentip para bangi biin. Dai haba ki yeng kristan ki jongi ki say ke jingero ke jong yo blay. So si babon tiling ki yeng kristan. Yim ju say syo ya ki jingero ke jongi yo blay. Ngano melaban klet ikaw ki yeng ki para bangit ki jongi habang lit rung yeng kumto. Adalah rung ka yeng jo ki nadot na bar pedayos ngo ye ki jingruai Bollywood ki ba ki pensawa ha ki yeng kisam ki jongki. Ngamudur aba kinda dam ki jingruai yaro you blay kat no ka long ka testimony ha ki marjan ki marpa hanai la pensawa bet da ki jingruai jong ka perthai klem da yaro shu you blay. Kumta omla syupan penyeper nama kata hakini kisngi hapen ki yeng kristan bat ki bamdai ki yeng kristan nganum klat sekoi pat ke jingja hak jinglit rung yeng adalah poe tak yeng jut ki parame ki don ke dur jong Jesus Christ bat hak jat kadang ke dur frame jong Jesus bat hak po jong katakat frame jong Jesus dur jong Jesus udon smiling Buddha pada nangala keli bari fibu ini kiong hana ban kham babok for good luck sake kiong skam mla pan sungu thu shu ngila lenno yakini ka brand ke jongi ka brand joko jinglong ying kristan ka kerteng ka identity ka bangi don bangi day ke jongu kris shu ru ki breu kila ban itu yangi yaki ying kristan jongi bangi de ke jingu bi ke jongu kris Dai habangi say yaki so jong mensim bakut haki yeng kisem ki jongi. Lada pipa sya kaktiin ke jong blay ke bangi ken mau Galatia ka nang basan ke dekat ka ba arpu ar. Kelakran sya yaki so jong mensim bakut ke jing it ke jing kemen ke jing suk ke jing syas slam ke jing lesbon ke jing ba ke jing aine ke jing jamnut ke bor halor ladi. Balarangi say yaki ni ki jing long haki yeng kristan jongi. Kajing kajing sebon, kajing Aisyah Islam. Kata ka peni nama kata, bangirang bat, ya kini ke brand ke jongi, ngirang bat, ya kini ke identity ke jongi, bangi day ki jong ukres. Kebaar, haka jing long jong ke yeng kristan ke jing ubi ukres, kapen ken mau, baka badan syapo, kalong ka bakam don kam, banya ka basyabar. Nganong biang, haka jinglong jong ki yeng kristan ke jingubi ukres, kapen ken mau baka ba don syapo kalong ka ba kam don kam bani ka ba syabar. Yaki jingubi laju tap iki yaki bilor, le hakino kino ki kiu. Dan don jat ki kiu ni ki bilor ki bala penwandur itenat bha yaki, ki bala sandur temnat bha nak bentaban bo yaki jingubi. Henry waladaki laban itenat kat ba itenat Henry ka dor jong ke jing ubi kam day how bilor kam day haki kiu ki itenat Henry haka jing ubi ka badan syapo daki wegi kintien bilor jing ubi lani kiu jing babu jing ubi ubatli walada ulong ba itenat syabar dan ulong ubam mentoy klem ka jing don ki jing ubi hapo Kumta kapen ken mau ingin nama kata. Bahaka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi ukres. Kapen ken mau ingin nama kata. Kaba kam don kam kadika ba syapo. Kaba syabar. Para bangit bihit pen pelaban tip. Bau nu blay jongi. Ubang awat mapingi mani. Uday ublay. Ubas dan interest yaki ki ba syapo. Kum genuk sang ni lam pi ban puli na kaktin ke jong blay we Samuel nang ka bakat riu layat hu yingi nadu ka dekat ka bahnyo kaktin jong blay ka ong kum ni riu try ula ong hu Samuel wat kami ye ka kamat jong u lem ni ka jing jrong keren nyang jong u namar ngalak kentat yu u namaru blay ju kami kum ba kami ubriu Naba ubriu uyu i tangi kedor ke basyabar. Henry utrai uyu i ya kedonut. Kum tangi uyu i nama kata.
Bau belai ke interest ke jong u. Kam day kernyang ke basyamar. Andrei ya ke basyapa. Shushu rule pipa ke gospel jong Matthias. Kalau nong ke ba arpulai. Kidon gini ke jing keren ke bau Jisu keren ki ketin ki ba ha. Bat kilong ke jing pen mau ki ba day por ba na ke benta jong ilang barok. Hakadekat ke bar punyau ong Jisu kumne kordet ye pi ke nong top ke farisi ki ba arsap na ba pi long kum ki jingte bala penle ki ba iman ibhashi shana shabar andre shapo ki ba dap ki shing je ki ba yam bat de jaklia baro kum ta piru na shabar pi pen pau kum ki ba hok ki brio andre shapo pila dap de ke arsap pada ke basniu. Kum tak kini kita kat kipin nama kata bau belai jongi udan interest usotenan bangi day ban sumar ya kabasyapo ban ya kabasyabar ubilar ukiubo jeng ubi wala daw itanat kumno na syabar henre klem ka jeng ubi kabasyapo ulong ubam mentoy kum tak kapin kan mau yang nama kata bangi day ban kam sumar ya ke basyapo ban ya ke syabar. Ngiyama ke jok apa ki brio ki shna ki yeng ki ke sengi ki wat ki architect ban design. Lapen internet bhai ke yeng ki architect ki shna internet bhai ta ke yeng. Henre ke jing ke lipat kalong kumno ke basyapo. Syabar te internet ken ke structure jang ke yeng ya ke design jang ke yeng henre kumno pat ke basyapo jong ke long yeng ke long sem ke jong pi. Kilapan long ki yeng paki dulan. Syabar itenan. Henry syapok ke basniu sudah. Syapok ke dentang ke jing mai. Syabar itenan. Henry hapok ke jing mai ke jing tem. Kadang ke jing sensyar jong kakian. Kadang ke jing sensyar jong jeng kalai. Ke jing sensyar jong ka auria. Syabar itenat ken. Iki structure. Syapok kadang ke jing bamye keren. Kadang ke jing bamye ngoto jing mut. Pat sosi banong para banghen biit na kini ke jaka ka bakentang. Badan bon teli ki yeng kristan. Ki balong kumta. Oh syabar itenan. Henry syapok katama sudah. Kalong haki yeng kesem. Nanum klet kawi ke jing jaka balaja. Haki jing at linti jong ke jing syakri yublay ka balang. Ngalet sisilado ke jing klat jong wei urang ba. Para bangit hakaway kalong yeng. Ki jong ki para bangit jongi. Kumta ngalalen pangajumalin balik ang step bet prabaji naman banyo po banyo slop banyo duway banyo ay minsim kayeng oh nasyabar kata kayeng tika di kayeng pakidulan kayeng kabahe kaba itanat ba kabalashna di ki architect anda ngalarung hata kayeng ngalay bet sekejaka kabalabu ikamen hakata ka po kadon takamet ite kimi imdan uyap to ulang ba kimi dang li sait kmat kumtar ter anda ilawan siya taka kamera kabangadan nganum klet tiki kentian ka baikren iyong kumni nga kabahati pastor balayap ikpa kada kinden nga nganang liban pentingan i henry ma i penban iyong kabahabi laklat no ikpa bananang lasyang bat i iyathu iki kaboto ukpa ula le ya i kum ka kimi jong kayeng ke kabula le iki kon kikti par kumta hakmat jong kata kamet yap jong uta ukpa haprsya jong ta kayeng ka bitenat ka bahe ba ka balatau la pendapen banda ka jing kemen de ta ka kimi boto ukpa ula klan kapan i nama kata syabar te la ban itenan ne syapo kijingele sudah. Kumta kapen ken mawingi bahaka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi jong kres ngi deban sumar ba ya keni ke basyapo. Kabalai haka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi ukres ka ken pen ken mawingi balashna ya ke jing ubi ringkat bat ke jing temu. Ladak ni pet ya kanu ke jing ubi lashna ya ka ke jing temu. Ki company shna jingubi na kebentaban penyubi kamera ki shna ke room freshener ki company shna jingubi nam ta ke jing penyubi kali ki shna ki car perfume
Ki company ki bashna jingubi namta ki jingubi ki met ki shna ki body spray ba kumta ter. Ki company ki shna jingubi na ka benta ban pinubi ya ka dur khmat ki shna ki cream ki jing slek cream ki ba ubi ba ki jing thmu jo ki jing shna jing ubi ka long ban say ya ka jing sma ubi ba kumta ka pen kan mau ngi ba ki don ka jing thmu ha ba ki shna ya ki no ki jing ubi Bakum taha bangi kran syapang baki yeng kristan ki jing ubi jong ukres kapen ken mau yengi na magata baki yeng kristan la seng yeki ringkat bat ke jing temu la seng yeki yeng kristan ringkat bat ke jing temu dan bon tili ki bentah ka bible ke betu ingi bala seng yeki yeng kristan ringkat bat ke jing temu Katukat ni neki kabang kuat penken mau yefi lana pipuli ya ke shitiu polski Ephesus kalau nang kaban rio kumtul penken mau ke jing temu kabaning kong ke yeng kristan kalong ko pi ki pa tu besar peja yala ki kon haki jing kai bat ke jing sneng utrai Ephesus rio sao kum tangi iga jing temu kabaning kong kabau blay useng ya ki yeng kristan ki balong ki jing ubi nam ta jong u kalong pan besar pan peja ye ki kon ha ki lenti baki an ki jong utrai para bangit bi kum no ki yeng ki sam jongi ngilet em kum ki kme ki pai kata we nong yelap kum ong pi meneu ong the home is the first church ke yeng ki day ke yeng meni ke beningkong pada bang perkat kini ngajus ko tenat man perkat ye ke jing em jong Ronald Reagan when ki president jong Korea Amerika ula klat no but ka skili on tap ngapet apo ka TV ki pin I but la yathu ba kata skili on tap la khat ki kon ban keren ha shwab kin tap no itu ka kasket chapo ka ban kendo ban IT shaka domet uni udan riwo ki kon u kon u baning kong u kon u ba shooting kon adopted son Bakumta andala yeng shwa we para jong uban keren bedi kun trai ula kren andala di sekapali jong niu bo shooting kon ban kren andala yeng ban kren u ongili kiktin ngai ngo ipa jonga namar mamai ila tingkon yanga ila ai ke jo ke jing it ila ai ke jo ke jiran kamyam shim dunai erem And then the Lord barok ka mga skongo yukpa jonga Ronald Reagan, a former president of the United States of America kalong. Ang nakakatin pareng ang humni, my father introduced Jesus to me. Ukpa jonga upinit ho yaw Jisu yanga. Sngam, Jisu tiyang ban perkan. Kat u president of Korea America, orang dan por ban ayu Jisu hau kun jong u. Kum ta ka jing tmu ka belingkong hapa ki yeng kristan ki long ki jing ubi ukres kum bala shnai ki jing ubi dan jing tmu kum ta u bleu dan ki jing tmu ki yeng kristan bakata ka long bangin ayo Jisu pani besar pan peja iki kun jongi hakil linti baki an ke jong try ka jing tmu ka ba ar para bangit bi ka de nam ta ka partnership Tetapi pasya kaktin jong blay kitab Ecclesiastes kelanong kabasaw layat hu yingi hang tu ya ka partnership naduk lanong kabasaw naduk dekat ka ba kendai ngakwa pen sapulihi mapi pen syam na magata bau blay ukren na magata ya ka jing mentoy jong ki ar ka jing mentoy jong ki arngot ang kaktin jong blay la ka ba arngot bani ka ba way brio na makidan ka nong ba bhai ka jing tre jong ki na maladakin or uway un kli la ka hok han recorded utaw ba marway hu ut or pat umdan manu ban kli u pa kum tala pipuli de khat khanda shi pokat way adu khat ar pinyu I na magata ya kata ka bangi on the benefits of tu ka jing mentoy jing arngot pa kum tangi I hang ni ya ka partnership kum ta ka jing tmu na magata Bau belay useng ye ki yeng kristan kadai nam ta ka partnership na kabantaban le ka mon ka jong kabalay para bangit biit ka jing tmu ka jong belay kabalong ka ye ki yeng kristan ka bani ka jing ubi jong ukris kalong ba ki yeng kristan ling ba ka jing ide ki kme ki pa ha ka jing long shitnga jong ki ken pin pawi ka jing ide ukris pat kebalang
Ngimnon porban puli lot itu kebentahan dengan kuat fifin sa puli mafi Ephesus lang basan akwat arpo arter pin kam shy. Baka jing temu ke jong blay kalong ban reflect ya ke buram ke jong blay. Kini ke jing temu lak ban pendap. Tang la daw pa jo ke yeng ubadi spiritual leader jo ke yeng. Un ong kubo ong Joshua mangabar ke yeng jonga. Ngin syakiri you try. Lapan pendap ini ke jing temu tang haba ka kemi ko mag ong kaktin ke jong blay ka kentay ke bastan. Katay yala ke jong ke yeng ke jong ka. Kabasaw, haka jinglong jong ki yeng kristan ki jingubi ukris, kapenken mau ingi balatit ya ka jingubi da ka dor. Nganget babon nangi abang ipendon kami ka jingubi ngi hap ban syutit. Ngimlak ban syuyo ngi hap ban tit. Na kabenta ki jing tip jong pi gidan ki jing ubi ki bar rem dor bha bar nga puli ki syam bagdan ta ke imperial majesty ka dor jong ka kalong shiklor lapen mitang santeli par hadu mental ada bantiet arteli sa salaiteli kerem dor hadu kata-kata kum tala dengan don kam kena no ke jing ubi ngidon kam bantiet ya ka kisamla ki hab bantiet mo itu ki jing ubi bagen sle ka met ke jongki bar kum tangi hab bantiet Kapenken mau ingi hapa ki yeng kristan ki jing ubi ke jong kris. Na markata kay kapenken mau ingi baki yeng kristan ki yeng ki bala syathit ye ki da kador. Ngim day ba syuho free of cost. Hendai la thit ingi da kador. Bagi kata kador la thok kaktian ke jong blay we petras lang ka baningkong da ka prakat kandai. Da kador jo ka snam jong nong pen im jongi. O Jesus Christ. We karela nang bandir ka kandai arpau kanir ka pensisya bala sius pa ingi da ka dorba ka snam jong Jesus Christ. Kumta ki yeng kristan. Ki balong ki jingubi jong Christ. Ki day na makata ki bala syat hit da ka bodor jong unang pen im jongi o Jesus Christ. Kawai ka pangihapan ken mau kalong bahaswaban hit ka jingubi Kajinglong try kampat day kejongi. Day hadin pengiadap bantiet kajinglong try kala day kejongi. Kat bampat dep bantiet kajinglong try la day jong nong di handa anda la dep bantiet. Adai try mangi. Kumta mangiru abalatiet iki yeng kristan ke dor. Ken mau kadan kajingkala ha kajinglong try ke ownership. Bakata ke ownership menta kelong bo try ula day utry joki yeng kristan jongi. Kumta ki yeng kristan ki jongi ke jinglong joki ke jingubi jong Chris. Ni day ki jong u Jesus Chris. U Jisu u day utry joki yeng kisem ki jongi but day na marka ni kadaw. Ngiyong try u Chris u long u kli joki yeng ki jongi. Kebesan para bangit biit. Haka jinglong ke yeng kristan kum ke jingbi u Chris. Kadai ban pensieng ya ki jingubi syakiwe. Ada pisle ya ki no ki jingubi. Kawai ka pa ki jingubi kale kalong ka pene ya ki jingubi syakiwe padru. Lada pisle ya ki jingubi aki yeng kisem spray ki jingubi ki yeng kisem ka pen ubi ki yeng kisem baru kawai. Lada don nilai ke jing utung. Sisin pendan kam da ke jing ubi. Ke jing utung ka pet no. Kumta ki yeng kristan kum ke jing ubi u Chris. Kadiban pensing ye ke jing ubi syaki wehipat. Lada ngi pa syaki ketian jong blay. Dan bon ngon ki balong ki jing ubi ke jong Chris. Kila pensing ke jing ubi syaki wehipat. O ngiken mau ki apostle ki balong ki jingubi jong Chris ki lapen sing ki jingubi jong Chris saki way patru ngiken mau you Paul mo uru lapen sing ki jingubi ki jong Chris saki way pat ngiken mau you Thomas Jones upalayo priang upalayo long us jingubi jong Chris pando layo priang ta ki jingubi Chris ulawan man pen sing ki jingubi ki jong Chris saki ni kirilom kasi jantia ki jongi Kumtang yede pan pensing ye kijing ubi jong Chris syaki wepan. Kijing keli kalong kasdang na Kasdang na makata na piki kimi kikipa. Pa pipin pensing ye kijing ubi u Chris syaki kon ki jong pi. Ngikin mau ka lois but uniki
Kini kila yok certificate. Pemaki kila pensing ke jing ubi ke jongki. Sya uksio sya ukon jongki. Utang udai Timothy ubau Paul uang ke jinget ke pamtala ke jinget ke basisya ke badan haki. Para bangit bihit kum ta ka khat ingin nama kata. Ki yeng Kristan kum ke jing ubi ke jong Kris. Ki deban pensing ke jing ubi syaki weipat. Dah ka bangingin long ke nuksa ke jing im Kristan. Dah bangin long ki sakhi ke jong utrai. Dah ka bangin ye tu syaki wei. Syapang ke jing pen im jong nong pen im jong yu Jesus Kris. Tambahkan sedang nangi ki kime ki kpa haki kon ke jongi bangin sing ki jing ubi ke jong Kris haki kon ke jongi. Henry sosi kini ki singi bon ki kime ki kpa kim sing sho ye ke jing ubi u Kris haki kon jongki. Ki sing ki jing ubi ki ba utong ki jing ubi jong ke jing di kian ke jing utong jong ke jing di kian ke jing kalai ke jing thok ke jing syukur. Kejing mai, kejing tem, kejing telah, kiem lak ban sing, kejing ubi ke bersisya. Bakum tangi yui, baki kon jengi, ki dunalan ni kim don syuk hiru, ki role model, haki yeng kisem ki jongki. Ngakan mahau yui itu besan, nakawai ke balang hanya sor shalong, ia thu i ong boi kipa jong im ju ong, kielet jeseng. Henry kipa jong man kesan di ong, ya nginyelet jeseng. Im syupa Andre daladi ila sing ke jing ubi ke jong Kris haki kon ki jong bakum tau bleu kerku nak sengkai ban kapo jing asai bongon ki syakri ke jong blai Andre bongon ki kime ki pa ki pementa ngasutunat ke jing tu kana syapang we kena ubakwa be banlong kum papa balakli u kwa long kpa kwa long yu de he on kwa long kum papa. Tak peningok ibarat nak tahu kau teri kampulit orang kau long pulit orang ngam kau long pulit amang kau belong kum papa. Bakum tan dalam khat sekendong di temen besan yu kamut yu baba pi orang kum tu. Orang pi mematu besan. Papa jongi man kesingi sande isyang khmat tibi bat lu dieng itit di kami bi orang hilet jisang. Ila diti imlet isyang baik apa jeng tiak. Ibam jeng tiak ipet tibi baru singi yang iti ipalet. Tikum tang aku apa long kum papa pengarungan syang hi ngan cuti bi kami. Ngiduna ki role model ki me ki pa ngim long shu kita ki basing ki jing ubi u Kris haki khon ki jongi kum tang khat ki pi ki me ki pa sing ki jing ubi ki jong Kris haki khon ki kti ki jong pi. Dah kitu ki santeli ki mat ki bangilai keren syapang ke jinglong ki jing ubi u Kris haki ki jinglong ki jing ubi jo ki yeng Kristan ni kwa ban poi syakamat ke bakat du bakata kalong kumno ki yeng Kristan kila ban long ki jing ubi u Kris ngin pen kut akan ni ke jing bab ikan ni ke jing keli kumno kum ki yeng Kristan ngila ban long ki jing ubi u Kris kabaning kong para bangit bihit kajing sedang deha baki kime ki kipa kila penti kena syuai ladi baki deh ki bala ubi. Kum ki kime ki kipa ki dekat jong ke yeng. Ki nong yalam jong ke yeng. Mangi syuangi hapan penti kena syuai ladi. Langi la long ne ki jing ubi ki jong Kris. Ngangit bona fi fila syong plin. Pada syuab ke flin ke kan hair sesun ke adan ke instruction deki cabin crew bakawai ke jing batai ke long balada ke level jo ke oksigen ke duna ha plin kin sahap ke oksigen mas pada lahap kita ke oksigen mas ke bangide ban le ladang idam ki khun jongi ke long ngide ban deng syai ladi bakatangin sa pendeng ya ki khun ki jongi kata ke instruction ke baki ai ke bangide ban le aplin. But bon sen apa yo lat pan syong plin nga perkat ini ke instruction nga sungo kalong kepada day bahaban apply ru ha ke jing im Kristan ke jongi. Ba shwa bangin sing ke jing ubi. Shaki way. Ni day ban penti kena shwa kum ki kme ki kipa. Bangi long mangi ki baladon ke jing ubi ke jong Kris. Kabaar kum nongin ki yeng Kristan ki lapan long ki jing ubi jong Kris. Kabaar ke begini ban lek kelong kin penti kena bakadan ke jing pulih ke ketien ke jong blai kin penti kena bakadan ke jing duai haki yeng Kristan ke jongi ngi hapan penti kena bakadan ke jing pulih ya ke Bible gidan ke jing slok baru blai lembak ke jing duai haki yeng Kristan jongi
Kani lelai kalong kabadon kamha hakar pang hakapor kabakum kani kabangimyo pan kiu sigi yang ke jong utrai nama ka jeng don jong ka klam ngi hapan da letik kena bha kum ki kimi ki pa pet kini ka jeseng kini ka por ngi hapan syem kia baban pentik na bakadan ke jing puli ka ktien ke jong blai kadan ke jing duai si yeng si saman ke singi men step pat janmit haki yeng ke sam jongi ket mau kadan tu ka jing ong ka baki ong da ka pareng a family that prays together that study the scripture together stays together. Kumta katakan ni rap ingi bengilak pelong ki jingubi ki jong Chris. O nga siap tieng kini kisngi dan bon na pedeng jong ingim la ban le ya kata dan bon tili ki yeng Kristan kim le ya kata. Kile sting kim judan por bandan ka por ban puli ka Bible ni ke jingduai haki yeng ki sam jongki. Renga khot ipi para bangi bihin. Krang bangila ban pelong ki yeng Kristan kum ke jingubi u Chris. Leti kena, penti kena, bandan ke jing pulia ke Bible ba ke jing duai haki yeng ki sam ki jongpi mana ke sing wat syak ba ke Bible kan shulong tang ke we ke kot ke badan ki almara jongi wat syak ba ke Bible ngin saya ka tang ha ke po badan jeseng yeng badal awan roham nyat pumpum nama bala pumpum wat syak ba kan longom ta ngin pulia ka bahkan long ke bor na ke bentar jongi bengilak ben pelong ki yeng Kristan jongi kum ke jing ubi ukres gan pen kot no ne ke jing kran da pen ket mau biang epi bahkan ni ke jing slok ke jongi ngilai kran halo ke team ke yeng Kristan kum ke jing ubi ukres ngilai kran chapang ke shiti ke pen ar shi koren ngilai kran chapang ke benta ke bala pen syong nongrem ye ke ni ke team ke jongi ar koren nong ke ba ar ngilai kran chapang ke mut yu ke yeng Kristan kum ke jing bi ukres ngilai kran chapang ke jing long jong ki yeng Kristan ki balong ki jingubi ke jong Chris. Bat ngilap pen kut ru dapat jubab kumno bengilap pan penlong ki yeng Kristan ki jingubi u Chris. Da ka bangin penti kena shwail ding ki kimi ki pa bat ruban penti kena baka don ka jingpulie ka ktien jong blay bat ka jingu duai baru blay haki yeng ki sam ki jongi. U blay kur kuyi nam ta ka burom jong u.